jingpule berman kasih. Jingpule na kakita bu isaya nong itu lupa kelan nong kapasal pupra kadukot kadin yo hado kad kendai. Utrai nong pen im jupi baput ki Israel ong kumne kalong utrai Blei jupi bahi kai papin le bha bab din nanti yipi haba piyan. Ala da pila sha skor yiki hukum junga kajingsu jompi kan jin dalalom kad kawa bat ka hok ka sot chumpi kum ki do duriyaw ki khun chumpi kin jin tala bon kat usyam bat ki ksiu chumpi la kat ki simbo usyam ya ka kerteng chumpi an om pendam ni pindu lanu nakmat chunga ka ktien chong utrai ka sam iway ka khod iway hadu saw bat henriu sup utaw ubriu ubam jus ngap ya ka jing ai bon ki riu baman ubam ju ye shang hakilanti ki nongpam ubam ju ye shong lang bad ki ba ben riu henry usngo bha ya ka ain utrai upuson ya ka ain jong u sanyasngi ulongkum uding balathung harod ki photwa u seiso habadei ka ayom bad ki sla jong u kim jutlor kat ka ba ule kaman bha ki riu bomman kim long kumda ki long kum ustan bekenting kale na ba try usumar I ya ki baho henry ya kuburam im ki riu bomman upenram ka gospel kat kum Matthew kalendong ka bakhatway ka khot khat henryu hadu khat khandai but ei ngala banyanu jor ya ki briu ka jupmanta ki long kum ki khenda ki bashongkai hayo kia pertau uwe pan ngi la pot la tem na kabenta jupi pat pim shem la shan ngi la rwai bin yaw henry pim shem la yam uyo anis ulawan ula sha jingen bat di wan te baro kia ong uking kli tiu khun ubriu ulawan bat ulabam la di bat baro kia ong hapen ujilangut bat ukerni kadi bat uya lang long bat ki nong krong khajna bat ki nong pom lakata ru ya ka jingstat Blei an pen ksan hakikam jongka ka gospel jong utrai